Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ka tnat ka koit ka khiah u Bah A L Hek, hynne ka sngi ka 23 tarik, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Renikton Lyngdoh, u Myntri ka PHE, Kong C Kharkongor, Deputy Commissioner, South West Khasi Hills District, Bah Drestorwell Lyngdoh, u la ïoh ban plie paidbah ïa ka Rangmaw Sub Centre, hynne ka sngi ka 23 tarik. Ka jingplie kane ka Sub Centre ka long ka jingmyntoi shibun ïa ka shnong Rangmaw, kumjuh ruh ïa kiwei ki shnong kiba marjan, namar ki paidbah kim donkam shuh ban leit shaduh Mawkyrwat CHC na ki jingshitom, khamtam ki khynnah khyllung bad ki kynthei ba armet. Nga long minister naduh 1998. Bad teng teng ngam long hapdeng, nga ïa continue hi bad haduh mynta nga long minister. Ba ngan ong ïa phi ba nga ha ka jingkynmaw jong nga, ym pat ju don kano kano project jong sorkar ba dang juh MLA, dang juh minister ban buh ban nongrim ban plie ïa kano project. Ha ka jingïaid lynti jong nga ba ngan ïaid mynta ha system, ngam pat kynmaw hangno hangno ruh. Lada buh da uwei u MLA, la wan ban plie da buh mawnongrim da uwei u MLA, la wan plie da uwei pat u MLA. Da buh mawnongrim da uwei u minister, la wan plie pat da uwei pat u minister. Kane ka first time ha Rangmaw ban sah jingkynmaw ba ong i Bah Renikton mynne, ban sah jingkynmaw i Bah Bambil. Te u mo i kano kano ka kam ba ngi kwah ban trei, ngi kwah ïa u ban ai ïa ki jingshakri ba bha. Ba ka jong kumne. Ba kino kino ki sub centre, ne ki public health centre, kino kino ki jaka, kine ki jaka ai dawai. Lada ka dei ki jaka ai dawai, ngam kwah ba kane ka Rangmaw Sub Centre kan long ka jaka ai daw. Kam dei ban long ka jaka ai daw. Ba lashai ngi ong ngim don ki nurse ki don nangne, ngim don ki chowkidar ki don nangne, ngim don ki nongtrei ki don nangne. Ngam kwah ban long kata ka jaka, ban long ka jaka ai daw. Bad katto katne por ka sa don ka sa ki seng bhalang, sa ki shnong, sa ki thaw, ka sa long ka jaka wad daw. Ngam kwah ban long ka jaka wad daw. Lane ka jaka ai daw ïa kane ka Sub Centre Rangmaw, ïa kaba ngin plie mynta ka sngi, ba la plie mynta ka sngi, kum ka sakhi ba ngin don lang. Ngi sngewthuh ba ngim pat lah ban pynbiang ïa ki ar ki post ba dei ban don ha kane ka Sub Centre. Kawei ka post ba dei ban long na bynta ki chowkidar, kawei ka post ba dei ban long na bynta ANM. Ba dei na ka bynta kine ki ar ki post ba nyngkong eh dei ban ai sha ki trai jaka. Lane lada kim dei ki trai jaka, lane ki trai jaka shnong kiba la ai ïa kane ka jaka na ka bynta ban shna ïa kane ka Sub Centre. Bad lada don mano mano kiba la pass ANM, kiba dei na kane ka shnong Rangmaw, lada don mano mano, lada ki wanrah ïa ka application lyngba jong ki local MLA jong ngi, ïa kata ngin thep shuwa ïa ki briew ba dei na kane ka shnong ngi na ka bynta kane ka kam. Ban ong ïa phi, na ka bynta ngim pat ïoh ban ai sa shisien ka post naduh January. Ïa kane ka first jong January hi ka la dei ban long da ka fully functional ïa kane ka Sub Centre ha Rangmaw. Fully functional ha u snem ban wan. Ïa ai phi jingplie kum Christmas gift mynta ka sngi, hynrei namar ba ka por ka long kaba lyngkot. Namar ka por mynta ka sngi dei ka working day, naduh lashai la ïoh shuti haduh da wan snem thymmai, bad nga ngeit ïa phi ha ki 1 tarik, 2 tarik January kan shu plie ïa office ïa kane ka Sub Centre Rangmaw kan long completely and fully functional. Naduh ba long la ïoh kum MLA, nga trei shitom bha, nga long chairman jong ka MAIDC. Bad i Bah Shylla jong nga hangne, ngi ong ïa phi ba 2021 ïa kane ka jingthrang, ka jingkwah jong ki paidbah jong kane ka district hi baroh kawei ban don noh 100 bedded hospital, ngin plie beit ha u snem 2021. Na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah kiba bun. Wat la ngim pat ïoh kumba long Bah Renik mynne, local MLA jong phi, lada ngim pat ïoh ruh kita ki fully sanctioned post, ngin pyrshang ban pynïoh hi lut fund. Lada ngim ïoh ruh, lada kumno kumno ruh 50% ngin sdang ban ai noh ïa ki sanction ïa ka post jong kane ka 100 bedded hospital ha Mawkyrwat, khnang ba kane ka hospital kan sdang noh ban treikam na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah ba bun balang jong kane ka shnong, jong kane ka district, ba kane ka Mawkyrwat hi baroh kawei. Te nga ngeit ïa ka jingtrei shitom lang jong phi ki riew rangbah, ki myntri bad ki nongkitkam jong ka shnong, la ïoh ban sakhi ban pyndep ïa kine ki kam kiba kum kane ka Rangmaw Sub Centre ha ki por tang hapoh shi snem hi. Bad ngi la mut hi ban plie ha ka 6 tarik November, ngi la buh ïa ka tarik ruh. Tang ba da ki data kiba bun bha na ka bynta ka lockdown, Namar COVID-19 ngim shym la lah ban pyndep ha ka por kaba biang, bad kam long kaba bit kaba biang ban plie, ban pynïalum lang kum briew, kumne ruh, kum ha kito ki por ka protocol ruh kam shah. Te dei na kata ka daw ngi ïoh ban plie mynta ka sngi kum ka Christmas gift na ka bynta ki paidbah jong ka shnong Rangmaw bad na ka bynta ki myntoi jong ka shnong ba marjan jong ka shnong Rangmaw hi. Nga la rit mynsiem hi kum u briew, tip ka long ne em kaba shisha ba ngi lah ban pyndep. Namar ba ka bun bah ki project jong ka sorkar u don tang u mawnongrim, hynrei lano lano u inaugural stone pyndep um wan shuh, ym lah shuh ban pyndep. Nga ai khublei ïa kiba ïadon bynta baroh ha kane ka project, ha kane ka jingtei, naduh kine ki engineers kiba don hangne bad ngi, SDO ba don hangne, bad khamtam eh ïa u Myntri jong ka shnong Rangmaw uba long behind the success, uba don shadien jong kane ka jingjop ha kata ka jingtreilang jong i, ha kaba i la ai ka kti kamon ka kti kadiang bad ka jingphuh ka jingphieng ka jingdep jong kane ka building. Nga sngew ban ai ka burom bakhraw ha u Myntri jong ka shnong Rangmaw. Nga kwah ban ai khublei ïa baroh ki paidbah jong kane ka shnong Rangmaw, kine ki shnong kiba marjan ha kane ka dong, kane ka thaiñ, ïa ka mynsiem ïatreilang ha kaba ngi la ïohi na ka por sha ka por. Kat ha kaba wan ki development, kam shym don kano kano ka jingthut, kam shym don kano kano ka jingwit. Ha kaba ngi wanrah ïa kine ki skim shna surok, baroh ki paidbah ki la ïatreilang, ym shym don kaba pynwit, ngi la ïoh ban pyndep ha ka por kaba biang ïa kane ka surok, la ïoh ban siang rong ïa kane ka shnong Rangmaw. Hadien ha kaba ngi la ïoh ban wanrah biang ka surok ban leit shaduh shaphang Kynshi ka surok rong. Hangto ruh ka na ka shnong Rangmaw hi baroh kawei bad ki paidbah ki la ai ka jingtreilang bad ka jingtrei ka la ïaid shaphrang, ha kaba mynta sa tang khyndiat eh sa ïoh ban pyndep noh ïa ka jingtrei. Ha kaba ngi la ïoh ban wanrah ïa ka skim um, ha kaba i Myntri la pynkynmaw na ka RIDF. Ïa kane ruh na ka shnong Rangmaw ki la pyn-ai ïa ka jingtreilang baroh ki trai jaka bad ki trai shnong, ha kaba kam shym don kano kano jingwit. Lehse sa tang kano ngi sa ïoh noh ban wan plie sa ïa kane ka skim um ha kaba la buh kane ka shnong. Te namar kata nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh kiba don hangne, bad ka dei ka hok jong phi ba phin khmih lynti ba kane ka sub center kan ai ka jingshakri ïa phi ki paidbah. Ka long kaba dei, ka long kaba shisha ba ngi khmih lynti ba kane ka sub center ym dei ba kan shu kut noh tang ynda ngi la ïoh ban plie kumne, hynrei ka dei ban function, ka dei ban treikam. Namar kata nga kyrpad ïa ka department, kyrpad ïa i DMHO bad ki officer, doctor kiba don ha ka department ba kin peit ba kane ka sub center lada long kaba lah ba kan function noh immediately. Da kino kino ki arrangement ha kaba na ka liang ka department kin ïoh ban leh. La ka long da kaba kin shim na nangno nangno na ka office ban nang phah ïa i nurse bad ban ïoh ban function noh, ngin da sngewtynnat haduh katta katta ban ïohi ïa kata. Namar ki la ju don bun ki por ha kaba ngi ïohi ba ynda la dep plie ka shu kut noh tang ha ka jingplie. Hynrei kam function shuh lano lano haduh ban da sarang sa ki tiar kiba la buh hangto, haduh ban da duh ban da pyut sa ki tiar kiba la buh hangto. Nga la ignore ha kaba la peit mynne ban ïoh ban rung ha ki kamra jong kane ka sub center, ki la don lut ki tiar ban pyndonkam, ban sumar na ka bynta ki briew ki shitom ki pang, khamtam na ka bynta ki longkmie ban leit ban ïoh khyllung. Ki kynmaw ba kam dei tang ki kynthei bad ki khynnah ba armet bad ki khyllung, hynrei baroh ki la bynta sdang shim duwai ruh la katba don ei, katba la ei bor sdang ki sub center ki ne kata. Te tang kata nga ong shaphang ka jingtrei sub center, te nga kyrmen to ngin ïa khublei bad ngin ïa ai kata ka jingtreilang. Bah Renikton Lyngdoh ha kata ka por dang long tang kum u chairman jong ka MIDC, ki la ïoh ban plie ïa u mawnongrim jong kane ka sub center. Bad ngi sngew ban ai khublei shibun eh ïa u minister ba dei peit ïa kane ka health department ha ka por kaba lyngkot. I la lah ban ïoh ban plie ïa kane ka sub center. Kane ka sub center nga ngai ka long ka jingkyrkhu bakhraw ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Mynta ngim pat sngewthuh, kam pat function. Ynda ka function la ka dei bynta kaba rit ruh, ka dei sienjam kaba rit. Hynrei khmih lynti ba nangne shakhmat lada kine ki minister jong ngi ki dang don ha ka shuki, ym dei tang mynta, lehse ki term kiba nang wan, ngim don jingartatien ba kin sa ïoh ban pyntiew kyrdan na ka sub center sha ka PHC. Te ngi khmih lynti ba U Blei un ïalam ïa ki, ka jingkoit jingkhiah ba kin lah ban trei bor ban pynurlong ïa kata ka jingangnud jong ngi pat de sa ha kawei pat ka step.